guys are there. Open your mask. Open your mask. Open your mask. It's been 4 hours. Look at these guys. 4 hours. They don't have a doctor. Since 4 hours, they don't have a doctor. Ka jingmih ka huri hura hapoh ka hospital kaba khmih da ka sorkar kmie ka North Eastern Indira Gandhi Research Institute and Health Medical Science, NEIGRIHMS, ha ka nohphai sngi jong ka 23 tarik Naitung 2023, na ka daw ka jingkhlad uwei u samla uba ñiah scooty hapoh katei ka hospital. Une u samla uba don 23 snem ka rta bad uba la ithuh kyrteng kum u Suraj Gupta uba shong ba sah ha ka thaiñ Laban, uba dei uba la ngat ha ka jingshah tnat kali ha ka por 11 baje mynstep ha Umiam. U la ngat ha ka accident katba u dang ñiah ïa ka scooty kaba don ïa u registration number ML 05 X 9045 bad leit ban tnat ïa kawei ka kali Mahindra Thar. Kane ka jingmih huri hura ka la wan hadien ba ki bahaïing bad paralok une u samla ki la kynnoh ba ka jingkhlad jong u ka dei namar ka jingbym ïoh jingsumar ha ka por kaba biang bad ruh na ka jingbym don ki doktor ban sumar ïa u ha ka por ba ki la wan ban kit kumba ha ka por 12 shiteng nohphai sngi bad u ong ba dang don hapdeng ka jingtip briew wat la u la mynsaw. Ki bahaïing ki la kynnoh ba ki doktor ki khlem poi satia ban sumar ïa u Suraj bad la kynnoh ba la don tang ki nurse kiba shiphang ki la wan ïathuh ba u la ïap bad shiphang pat u dang im. Dei tad haduh ki por 2 shiteng ïa ba la tikna ba utei u samla u la khlad noh bad kane ka la pynbitar puk ïa ki paralok bad ki bahaïing jong u ha kaba ki la pyrshang ban rung shapoh emergency unit. Ki bor pahara ki la khang ïa ki bad na kane ka la mih ka jingïania bad ka jingktah kti hapdeng ki jong ki. तो हम लोग जब लेके आए थे यहाँ में ना, डॉक्टर वो अच्छा से चेकअप नहीं किया उसको। उस टाइम बहुत बात भी करा सर, मैडम बात करा था, बोला भी, वो डॉक्टर आया ही नहीं। पानी पिया, बात भी किया, सब कुछ ठीक बोला। हम सोचते था, बाद में 4-5 घंटा रख के बोलता है डेथ हो गया लोग। कुछ लोग, कुछ देखभाल नहीं किया, कोई डॉक्टर भी नहीं था वहाँ में, कोई नहीं था वहाँ में, कोई भी नहीं था। आप वहाँ कैमरा चेक कीजिए, कोई भी नहीं था वहाँ में। कम से कम पेशेंट आया तो कम किसी का भी पेशेंट हो सकता है काल में, उसको ट्रीटमेंट करना अच्छा दिखना है ना। हाँ, डॉक्टर को दिखना है, डॉक्टर वहाँ होना है, इमरजेंसी केस है। हाँ। लड़का का खून ऐसे ही बह रहा था। हाँ, पूरा खून बह रहा था, उसका ब्लीडिंग हो रहा था, उसका कुछ भी वो एक्शन नहीं लिया, कुछ एक्शन नहीं मैडम। 4-5 घंटा बाद में बोलता है कि ऐसा हो गया। कोई सुनवाई नहीं। कोई सुनवाई नहीं। नर्स लोग भी अपना हंसी मजाक मस्ती कर नर्स भी हंस रहा था। मतलब नहीं। कल पर तो कोई भी आ रहे, कोई भी आ गया ना, सब आ गया ना, जितना शिलोंग में सब तो आ गए थे मैडम ना, सबका साथ ही वैसे बिहेव कर गया। नहीं, होटल में गया, छोटा भाई को रख के वो रिटर्न आया तो सामान ले जाने के लिए शिलोंग से दोबारा। लास्ट मोमेंट में मैं ही था उसके सामने, जब वो अनकॉन्शियस होके, वो अनकॉन्शियस जब हुआ था, मैं उसके सामने ही था, बेड के सामने उसके। वो बोला कि भाई पानी पिला, पानी पिला, तो वो पानी तो डॉक्टर ने मना किया, बोला कि दवाई दिया है। तो बस वही, फिर वो मेरे सामने, मेरे आँख के सामने वो अनकॉन्शियस होके, तो उसका सांस रुक गया। तो डॉक्टर तो था ही नहीं, तो हम लोग बोला डॉक्टर, डॉक्टर देखिए। तो वो लोग फिर उन लोग का हाथ में कुछ लगाया, फिर हम लोग को बाहर निकाल दिया, बोले आप लोग चले जाइए, चले जाइए। और डॉक्टर ही नहीं था उस टाइम। उसके बाद ही फिर डिक्लेयर करते हैं डेथ है बोल के। Na ka liang ki bor pynïaid NEIGRIHMS ki la kyntait ïa katei ka jingkynnoh bad ong ba ki don ki nongtrei nalor ki specialist doctor, u Doctor S Vijay Singh u la ong ba ki doctor ki leit bran bran mar ïa ïoh jingtip bad kane ka jingmih huri hura ki ïit ha katei ka unit ruh ki la pait. The patient happened to come to NEIGRIHMS around 12:20, and we had tried all the possible protocols we had followed basically to treat the patient. But I think at around about 2:30 or so, the patient had expired. So I think because of that, the mob was a bit agitated. Although we had followed the whole protocol as how it has to be done, the patient was stable when the patient had come initially. The BP was around about 94. So we thought that we should get the ultrasound done because we had seen certain injuries that were there, and he had some, I think probably the fracture in the leg also. So that was the reason why we sent the patient for getting the ultrasound done plus getting the X-ray done so that we can analyze what has actually happened. But after the ultrasound, when the patient happened to come back, suddenly patient collapsed. It was at that point where the mob got a bit agitated. Halor kane ka jingmih ka jingkynnoh bad ka huri hura, na ka liang ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka la pyntip ba kan sa khot ïa ki doktor na NEIGRIHMS ba kin ai jingpynshai halor kaei kaba la jia ha ka 23 tarik.